Kumban penselur susu ia ki kena ki bas ngoten na dah ka jing lekai spot kamtam ki kena ki bami na po ka jela ban lekai shabar ka jela hakabana kaliang ka sang HNM tersat circle kalek ban ai men sim ban penselur susu ia wan rihun karnayor iban selekai football haka jela Punjab na ka sub junior Meghalaya state haka jingilam dai ba diktor makro ibadai president badi ba suwar Sharlin Marbanyang Obalong secretary lambat ki para de khojong ka sengki bayawan hakane kasngi haba jingkran na kalyang president na kalyang ka seng kilaket bokit rang yai wan rihon khanayor ba indubuan ra ya kanam ka jingjob ya ka borom jong ka jala badru ya ka dong ka thain tersat hi baro kawei Tanpa. Ai jingkit bokit rang na ka bata ka lartingan mo Wan rihon. wan rihon khanayor mo ka ba ni simpu wa hagi ni di sinangkong sibaan le kan sayo ban le represent na ban ta ban le chapo ban jam ban ni le kai na ban ta ka junior le jong si asot junior na ka le halia ban te mi khaman ha po ban jam te kum ka set mo le ni ka sing juga SNM tersat circle ni kitbok ye phi ba pin wan ra ka nam lu rom na ka dong than ge jingi bu pin ni khmat na ban ta ka le ka dia state ge jingi te kum ka seng mo ai ni jing kitbok ke biang na ban ta jong phi ba pin wan ra ka nam ge jing job na ka ban ta ka jala ge jingi ba kum juru na ka ban ta ka ne ka dong ka than ge jingi jong ka area tersat ge jingi te kum ka dak kum ka set mo ni ai ni jing ai berit ya phi ba cái điều gì cũng bao nhiêu cái pin năng kiêu sắp hàng hà cả sao cái gì lại cái điều